Ka Jing tu kana sepang ki arngut cipara, ka wei ka balik snido, ka wei pat ka bayong snido. Don ki arngut silok, ki baradon kun arngut ki kun gentai, ka wei ka balik snido, ka wei pat ka bayong snido. Kini ki arngut cipara ki kertang, ka wei ka yoni bat ka wei pat ka beni. Ka beni ka de ka hemmen, kat ba ka yoni pat ka de ka para. Ka snido jong ka beni ka yong, kat ba ka snido jong ka yoni pat ka le. Kini ki arngut cipara ki letlang ha ka juk ka skul. Ukpa jong kini bra arngut ukam it bhai ka yoni namar ka long ka ba Bha Briew bat ka snido jong ka long ka bali. Ukpa jong ka yoni u aiman bhai ka yoni. Kat ba ka beni pat kwa watang ban peten ha ka ketiru namar ba ka yong. Te ha koi ka singi, kat ba ka beni kadang sat yu usnyu jong ka. Ka yoni kala wan ha kamera ban sat snyu, Henry ka lap ba ka beni kadang sat snyu. Ka yoni ka yam namar ba kala snyu thot bala sat snyu shua ka beni. Ukpan jong kini ki arngut ulawan keli ka yoni, balai kun. Ka yoni kala tu ukpa ba ka beni kala sat yu usnyu ha shua jong ka, te kam tre sat shu e ka snat namar yo ka sayong lang ka yoni. Ka yoni kala ong, to se pa to ong ya ka beni bakan lit sat shua ya ka snat. Ukpa ula palit sat shua ya ka snat ya ka beni. Ka beni kala ong, kampat jabo ka snat namar ngadang syudep sum. Ukpa ula ay shithap ya ka beni namar bakam lit sat ya ka snat. Ka beni ka yam namar kam yo jing iit nya ukpa. Ka beni kala lit bat ka kemi bat ka yam de. Ka beni kala ong ba ipa te mei im iit ya nga iit tang ya ka yoni. Ka kemi kala ong em kun de kumta iparu iit ya pi. Ka kemi kala kro ya ka beni. Ka kemi ka iit bha ya ka beni kum juru ya ka yoni. Te ha kui ka singi ka mei ka jong ka beni bat ka yoni ka wan kai haying jong ki. Ka mei ka kada ya ro ya ka yoni namar kalong ka ba Bha Briew bat ka ba bhasni do. Bat ka mei ka kala ong ya ka yoni, enda kala he ka yoni te kan sayo ada ubriu ubariu spa. Ka beni ru kala ong, ngapat mei ka? Ka mei ka kala ong, pi te beni pimyo briu hire tarai namar katne ka JingLong mano bantre. Ka beni kala ngorem namar ka mei ka kran ben ka. Ka mei ka ya ka yoni ka ai da u coklat uba he kat ba ya ka beni pat ka ai tang lollipop uba sanding ka. Ka beni ka shimbet kam snyo ai. Te ha kui ka singi, ukpa ka yoni ka mei ka lembat ka beni kidang mot ban lejbu no ya ka mei ka saying. Ki nebro sangut kila aksiden halenti. Henry ka beni bat ka yoni ki klem mensaw ai. Henry ka mei ka bat ukpa kila mensaw jur, kim tip briu shu la mi da kasnam suda. Ka beni kala ong, yoni penyat no kasnam ya i mei ka bat ipa. Ka yoni kala ong ngam trek nga kenjing. Ka beni pat ka sei da ka rumal ban penyat ya kasnam bala jaw jong ukpa bat ka mei ka. Ka beni kala panjing yarap ya ki lok ki jor ban yarap lem ban lejbu no sa hospital. Enda ukpa bat ka mei ka kila kam klan kila lej no sa ying. Ka beni ka ap ukpa ha jing tia kat ba ka yoni pat ka bun kam ban lek ka ya ka mobile jong ukpa. Ukpa upa kem ya ka yoni ba uiet kerpang ya ka namar ba ka Bha Briew, Henry ka mentoy ka JingLong pat ka basniu. Ka beni kala ong, pa lada pisya tengan pen kem manga. Ukpa ha ka jingpang ula ong to kun. Bat ukpa ula sniu tu ba ka beni watla ka snido jongka ka yong makana. Henry ka mensim jongka pat kali kum ka kot sada. Ka yoni ka sngew he sngew meng ha ka dur Bha Briew jongka. Ka yoni watla ukpa jongka urun hapdeng ka jing sitom Henry ka yoni ka lejpan pisay ukpa. Lada ukpa uong mentang ngaduna pisa namar ba ngadang sumi na hospital te ngaduna pisa bha. Ka yoni ka wat ya ka pek pat ka simhi ya ka pisa. Ka beni ka supet kam ong ai namar ka tieng ya umay ukpa ya ka beni. Henry ukpa pat uperkat bakat no ngale silyang ya ka beni ngam da iya ya ka beni kumbanga iya ya ka yoni. Henry ka beni pat kat no ka kuslay na ka benta jonga hakum kene ka por banga pang. Kat ba ka yoni pat kampat ya ai yang ngabat imay. Enda ukpa bat ka mei ka kila klan. Ka mei ka bat ukpa kila pan map ya ka beni.
kat ba ka beni pat kam sngau yala ukpa bat ka meka. Ukpa bat ka meka kila ka beni watla ka snido jongka ka yong makana Henry ka mensim pat ka li banya ka yoni. Ukpa bat ka meka kila langnya baro arngut kikun. Ka kemi kat no ka dap ka jing sngau kemen. Hadin si post nem ka beni bat ka yoni kila he la samla. Ka beni kila to bat ubariu spa bat ubadan buram. Ka beni kalong ka kena samla ka batip sngi bat ka buram ka akoru ka don. Ka tip kumno ban buram ki bala kamhe kamsan. Ulok jong ka beni ru uyit bahaya ka namar ka long ka babha JingLong. Watla ka snido jong ka yong makana. Henry ka mensim jong ka pat ka long ka bali. Bat ka rukom pong jan pong nepru ka long ka baidan buram dan akor baha. Kayoni pat watla ka Bha Briew makna kaya poi ka bat ubriu ubayade bat ka JingLong jong kahi. Kikmi kikpa ki iet yala ki jong ki kun watla ki long kumno ru kim ju isi yala ki kun. Te balay pat ki kun kim don jing perwaya ka jing iet jong kikmi kikpa. Lada episode nahat sengoba like share bat subscribe ka channel. Episode nahat ka jing ya tukhana sa komen.